Haga jinga kai Indian Super League haprenga North East United Persya ika mohon badan. Haba pai syakna ka jinga kai baro artli ki Kynhun ki khai klemla batun khijar. Nadu pasdang ka jinga kai hadu bukut jong ka jinga kai. Wala baro artli ki Kynhun ki la persyang batun khijar. Henry ki klemla batun urlong. Haga jinga kai Super Coppa Italiana semi final haprenga Juventus Persya ika AC Milan. Haga nang jinga kai ka AC Milan kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Juventus da ar la kawai. Badia ka gol Pynjop jong ka AC Milan kalio ban tiap lengba ka ungol jong ka Juventus haga minit ka bahnyau peusan. Hagway par ka jinga kai semi final hapring ka Inter Milan Persya ka Atalanta. Aba pai syang ka jinga kai ka Inter Milan kalau khur ka nam job Adin bagalala ban pelim ka Atalanta da Arlanot. Badia kini ki ar gol jong ka Inter Milan leya ban tiap lengbau Dumfries haga minit ka basau kendai. Bad haga minit ka ban riu peway. Haga jinga kai Liga Portugal hapring ka Vitória Persya ka Sporting. Haga nang jinga kai baro artli ki Kynhun ki khai da marsau gol. Bad haga nang jinga kai player jong ka Sporting Victor uriyo ban tiap hadu lai gol. Badia ka gol penya khai jong ka Sporting leyo ban tiap Ashwa ban kot ka jinga kai. Kata haga minit ka bakandai peu plusan. Haga jinga kai La Liga hapring ka Valencia Persya ka Real Madrid. Aba pai syakna ka jinga kai ka Valencia kaliyo ban tiap ya ka gol ka baningkong. Haga minit ka ba ar penyau lengbau duro. Pada hadu bukur ka kela step ka Valencia ka tam da shigul lanot. Badai haga kela min kata haga minit ka bahnyau peu kendai. Ka Real Madrid ka ha banile kai satang shi peu ngot. Hadin bau player jongka Vinicius Junior olio priang ya ka red card. Badia gani ka red card la penti kena lengba ka jingerap jongka VAR. Henry wala ka yele kai tang shi peu ngot ka Real Madrid kaliyo ban tiap ya ka gol penya khai haga minit ka ba pra peu san. Lengbau Luka Modric. Badia ka bol layra penpu da Bellingham. Bada Shwa ban kot ka jinga kai kata ha ka minit ka bakandai peu plus san ka Real Madrid kaliyo ban tiap ya ka lengbau Bellingham. Badai lama gini ki ar gol ka Real Madrid kala khor ga nam job ha ga ka jinga kai da ar la kawai. Baleng ba ga jing job ka Real Madrid kala kiu sha ka kerdan ka baningkong ha ga mi ye khen point ha ga ba ka tam ar point ya ka Atletico Madrid.